Blei kyrkhu ïa phi secretary ba la ibit ïa nga ban kren ha kane ka por ha ka jaka jong i Pastor G. Khyndiat. Nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ki para bangeit, nga kumjuh na Pham Syiem kiba la don ryngkat ha kane ka sngi. Ai nguh ïa U Blei. Ngan ai thapti mynta jong. Blei kyrkhu ïa phi ba phi lah pynshngaiñ na kawei ka balang sha kawei ka balang. Ka jingpynshngaiñ ka long kaba donkam bha, ka jingai mynsiem. Ba ka jingai mynsiem ka jong phi na kawei ka balang sha kawei ka balang, nga skhem ka balang ka nang san ba nang roi na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Te nga pyrkhat ïa ka subject aïu ban kren, te ngam poi pyrkhat ka subject ba nga thoh mynne hangto nga hap ban kren mynta. Nga nang shong ba ngan thoh ïa ka subject, ong lehse ka sngi ngan ïoh ban kren ïa ka subject. Namar kane ka subject, kane ka subject ka la pynkhih bha ïa nga. Bad kane ka subject ka dei shaphang ka jingbuhrieh. Shaba ngin ïaid shaphrang lyngba ka subject ka jong nga, ngin aiti ha U Trai ha ka jingduwai, ngam buh lyngba ka jingduwai. Ko Kpa u jong ngi ba ha bneng, ngi ai nguh ngi sngewnguh Trai ka jingbha isynei ka jong me. Trai, ïa hangne ka por kaba mynta kumba rit ba barit tam ko Trai. Nga sngewthuh ïa lade ba ngam long ei ei ko Trai. Nga duwai Jisu, to ai ka subject ban kren ko Trai kan ïarap ïa ki. Mynta sha bymjukut, mynta bad hala karta kan plie ruh ïa ka shkor jong ki. Amen bad amen. Kumba nga ong, kane ka subject, kane ka subject ba nga la phohsniew. Haba ngi kren shaphang kane ka jingbuhrieh, kane ka ktien buhrieh la pyndonkam ïa kaei kaei ka jingbuh ba ngim kwah ba kiwei kin lap ne kin ïohi. Kata ka jingbuh. Ka jingbuh ïa kaei kaei ba ngim kwah ba kiwei kin ïohi ne kiwei kin lap ne kiwei kin ïoh. Kata ka jingbuhrieh la pyndonkam ïa ka ktien jingbuhrieh. La pyndonkam ruh ban buhrieh ïa ki ksiar ki rupa. Ki kynthei kham bun ksiar kham bun rupa. Hynrei ka phang ban kren ha kane ka por kaba mynta ka dei ka jingbuhrieh ba kynja mynsiem. Kata ka dei ka jingbuhrieh ba kynja mynsiem. Kaei ka pynlong ïa ngi ba ngin buhrieh? Ha ka jinglong mynsiem ka jong ngi ki para samla, ha ka jinglong mynsiem ki longkmie ki don hangne, kaei ka pynlong ïa ngi ban buhrieh? Ngi kren shaphang ka jingbuhrieh, ngi wan phai na Genesis ka lynnong kaba 2. Hangto kein ngi ïohi shaphang ka jingkhana u Adam bad ka Im shijur. Shuwa kata ngin ïohi ha lynnong kaba 2 ba U Blei u la pyndep ïa kiei kiei baroh ka jingthaw bad ha kper Eden ruh kumjuh. Bad ha ngi phai ha dkhot kaba 6, la ka lynnong kaba 2 ka dkhot ba 6, ki ktien kiba ong kumne: Bad U Trai uba U Blei u la hukum ïa uta u briew, u da ong: Na u dieng baroh ha kper da kaba bam me lah ban bam ei, na ka mynthied. U Blei u ong na ki dieng soh baroh lah ban bam. Ha kper Eden kein, ha kaba U Blei u la buh ïa u Adam. Ka dkhot, ngin pule shuh shuh, ka dkhot kaba 17 ki ktien ba ong kumne. Sngap bha ka hukum ka jingmaham. Hynrei na u dieng ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew, men ym ïoh bam na u. Naba ha kata ka sngi ba men bam na u, da kaba ïap men ïap shisha. Kata ka hukum ka jong U Trai. U Blei u dang hukum ha ka lynnong kaba 2, hynrei ha lynnong kaba 3 ka jinghap ka jong u briew. Ngin pule ha kito ki lynnong ngi ïohi. Te haba kata ka briew ka la ïohi ïa uta u dieng ba u long babha ban bam, bad uba itynnad ïa ki khmat, bad u dieng ba bit ïa kaban pynstad, ka la shim na u soh jong u, bad ka la bam ruh, bad ka la ailem ruh de ha la u tnga, u ruh u la bam. Ngin pule dkhot shuh shuh shapoh ki lynnong ki dkhot kein ha la ïing ka jong phi. Ki ktien kiba ong kumne, sngap bha. Te ki la ïasngew ïa ka jingsawang U Trai ba U Blei ba u da wan ïaid ha kper ha ka jingpyngngad ka sngi. Te u Adam bad ka tnga jong u ki la ïabuhrieh ïalade na khmat U Trai uba U Blei hapdeng ki dieng jong kata ka kper. Ka jingkylli ba nga buh ka mat kaba nyngkong, kaei ba pynlong ïa ki briew ba kin buhrieh ha ka jinglong mynsiem? Ka dei ka pop, kata ka dei. Ka dei ka jingtam sneng ka jong nga ka jong phi. Ka jingpalat ka jong nga ka jong phi ka pynlong ïa ki briew ba kin buhrieh noh ïalade. Ngim lah ban ong ba ngim don ki pop. Ngim lah ban ong, em. Uwei pa uwei ba don ha kane ka jaka u don na la ki pop ki jong u. U don na la ki jingpalat ka jong u. U don na la ki jingryngkang ka jong u. Bad kane ka jingpalat ka jong ngi ka long ka pop. Bad kane ka pop keiñ ka pynlong ïa ngi ba ngin buhrieh keiñ na U Trai. Ka shithi ka jong u Ïoannis keiñ ka lynnong kaba 3 kaba 4 ka ong kumne, sngewbha. Uwei pa uwei baroh uba ïaleh ïa ka pop u ïaleh ruh ïa ka jingpalat hukum. Te ka pop ka long ka jingpalat hukum. Kaei kaba pynlong ïa u briew ban buhrieh? Ka jingpalat hukum, ka jingpalat ka jong phi, ka jingtam sneng ka jong phi, ka jingbakla ka jong nga jong phi. Kata ka dei ka pynlong ïa nga ïa phi ba ngin buhrieh. Ka mat kaba ar, ka jia aïu ba ngi buhrieh? Kata ka dei haba ngi buhrieh, kynmaw, ka mat kaba nyngkong jong kane ka mat kaba ar. Haba ngi buhrieh ka wan ka jingpynrem. Kata ka dei haba ngi buhrieh ïa kiei kiei kiba sniew ka wan ïa ka jingpynrem. Bad kaba ar jong ka mat kaba ar ka kha ïa ka pop. Bad ka sma utung. Nga don kawei ka jingthuhkhana kaba lyngkot ngan ïathuh ïa phi. Ïa shah bad nga. Ha kawei ka sngi don uwei u briew. Bad une u briew u la shapoh da uwei u seng ha kjat ka jong u. Bad une u briew u sheptieng ba ban ai injek. Ha ki por u shym ju ai injek hangne. Mynne hangne. Nga ju tieng bha ïa doktor mynshuwa. Ha ka por ba i mei da la hospital ïa nga sha doktor Wahlang, namar i ju leit sha hospital, leit personally hadien jong i. Nga sheptieng bha ïa doktor Wahlang, wat ju ai injek ïa nga hadien. Ong sa i doktor Wahlang, balei tim sih te khun, ïa doktor Wahlang ïa nga. Balei sheptieng ban ai injek. Sheptieng. Dei na. Te une u briew don kata ka jinglong jong u ba u sheptieng ban ai injek, kumba sheptieng ma nga. Bad u la sdang ban buhrieh ïa kata ka jingshapoh bseiñ ka jong u. Hi, u la sdang ban buhrieh. Man ka sngi kumba ong haba puh ïa bseiñ ym ïap, hynrei ka doh ka sdang ban puh, ha ka sngi sha ka sngi. Ka dei kjat ka la siat. Um lah shuh ban ïaid. Um lah shuh ban ïeng, u shong ha ïing. Kaba dang shong ha ïing. Ha ka sngi u kai paralok jong u. U kai paralok jong u, u ïohi ka jaw ka um na patlun jong une u briew. Ka doh ka la pud ka jaw. Haba jaw kane ka um na ka patlun jong u, u ong, ba, balei kata ka patlun jong phi ka jaw um, phi tip kumno une u briew u ong. Em, ba ka pynthor mynne te ka la dei ktieh. Jaw ka um. Ka dei shapoh bseiñ ong wan pynthor mynne. Sdang ban buhrieh. Ha kawei ka sngi biang la wan u juh hi u briew ha ïing jong u paralok jong u. Kylli, nga sngew sma utung phi ba ha ïing jong phi. Imat ka khnai phi ba ïap ka rah kata ka mia ha kum jingthiah. Ong une ba shapoh bseiñ pynban da kjat ka jong u ka la pud. Ka jingim jong ngi ki briew, bunsien ngi sdang ban leh kumno, ban buhrieh. Haba ngi buhrieh teng teng ong phi, wat haba sma utung ngi nang ai, ngi nang buhrieh, pyrshang buhrieh, ngi ong em kam dei. Wat haba ki briew ki la tip ngi ong em kam dei. U Blei te la da tip la duh mano, wat ngi nang buhrieh ïa U Blei. Kata ka jinglong ka jong ngi ba ngi don haba ngi buhrieh. Ka jia ïa ba ngi buhrieh, kynmaw. Ka jia ka jingpynrem haba ngi buhrieh. U Adam, ha kitab Genesis ngi ïohi hangto ba u Adam keiñ u buhrieh ïalade na khmat ka jong U Blei. Ha lynnong kaba, ka dkhot kaba 8 haduh 10. U buhrieh ïalade na U Blei. Wat haba u buhrieh ïalade na U Blei, U Blei keiñ u ïohi, u tip ïa u Adam. Um lah buhrieh. Te ka dei ba ngin phai na gospel ka jong u Ïoannis. Phai kumno kumne. Uta uba ngeit ha u un ym pynrem, hynrei uta uba ym ngeit u la rem lypa. Naba um shym la ngeit ha ka kyrteng u Khun ba la kha marwei. Kane te ka long kata ka jingpynrem ba ka jingshai ka la wan ha ka pyrthei bad ki briew ki ïa ïeit khamtam ïa ka jingdum ban ïa kata ka jingshai. Naba ki la long ki bymman ki jingleh jong ki. Naba ki briew baroh uba ïaleh ïa kaba sniew u shun ïa kata ka jingshai bad um wan na kata ka jingshai. Ïoh ba yn sneng pyrshah ïa ki jingleh jong u. Hangne ka ïathuh shaphang ka jingpynrem. Ka jingpynrem ka don ïa nga ïa phi uwei pa uwei. La ka long ha ka bam ka dih, la ka long ka ïaid ka riam, la ka long kam shakri, la ka long kino kino ki bynta, ka don ka jingpynrem ïa nga ïa phi. Haba ngi leh pyrshah ngi buhrieh ïa lade na khmat ka jong U Trai. Kane ka pop ka jingbuhrieh jong ka sa sma u tung. Phin lah ban buhrieh sa, katno phin buhrieh sa. Ka mat kaba lai, ka jia aïu haba ngim lah ban buhrieh shuh? Ka mat kaba nyngkong jong kaba lai ka dei, ngi sdang ban ai daw. Ngi ïohi ïa u Adam keiñ bad ka Im ha ka kper Eden, haba kim lah shuh ban buhrieh ïa lade, haba ki ïohsngew ïa ka jingwan ka jong U Blei ba U Blei u ïaid nangta ban ïaid pyngngad ha kata ka sngi. Bad ha kata ka por keiñ ha ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 9, U Blei u ong kumne, u khot ïa u Adam, me don shaei? Me don shaei, ong U Blei ïa u Adam bad ka Im. U Adam u ong kumne, nga la ïohsngew ïa ka jingsawa jong me ha ka kper. Nga te nga la sheptieng, nga la lyngkhuid bad nga la buhrieh ïa lade. Sngap, dkhot 11 ka ong kumne, bad U Blei u la ong, uei u ïathuh ha me ba me long lyngkhuid? Shisha me la bam na uta u dieng ïa ba nga la adong ïa me, men ym bam na u. Phi, hangne ym lah shuh ban buhrieh, la paw pleng ïa ka jingbam ka jong ki. Sngap ha u Adam u ai daw kumno. Te u Adam u la ïathuh ha ka dkhot kaba 12, kata ka briew ïa kaba me la buh lok bad nga ka long ma ka keiñ kaba la ai ha nga na uta u dieng bad nga la kumbam. U Adam u ai daw ïa ka Im. Sa ka Im ruh ka ai daw kumno? Sngap ha. Te U Blei u la ong ha kata ka briew, kaei kane kaba pha la leh? Te kata ka briew ka la ïathuh, uta u buseng u la shukor ïa nga, nga ruh nga la kumbam. Te ka jingai daw, ka jingai daw. Bun sien ki para samla haba kim lah shuh ban buhrieh, ynda la lap ki kmie ki kpa ngi sa ai daw. Ka dei ne em? Dei ne em? Ngi ai daw ne em? Balei snem? Dei kumta, kumta, kumta. Balei ja, kumta, kumta. Dei u feel. Dei u feel. Ma ka thak ni, ïa pule kot bha ni. Ni. Palat ni. Um ïoh tuition ni. Kata ka dei. Wat ha ka jingïaseng, balei ki para bad ki jah, lai kylli, ngi sdang ban shibun ki daw. Balei thiah ïa mane nga shu tlot ba ki. Oh, ïa thiah ba shimiet. Ban shibun ki daw. Balei phim ju duwai. Oh, phim kam palat ngam lah shu ban duwai. Don shibun kiba ai daw, haba kim lah shuh ban buhrieh, haba Blei u ïohi ïa phi. Para baieit ïeit jong nga. Ngin phai na Isaïah ka lynnong ba 59, ka dkhot kaba 2. Isaïah 59, ka dkhot kaba 2. Hynrei ki jingbymhok jong phi ki la ïa pynïakhlad noh hapdeng jong phi bad U Blei jong phi. Bad ki pop jong phi ki la kah ïa khmat jong u na phi, katba un ym ïohsngew. Ta. Bad ka mat kaba ar jong ka mat kaba lai ka dei, ngi jngai noh na U Trai. Ha kawei ka sngi don uwei u briew ba sngap ha u wan jingïaseng. Katba dang hikai ban ïa long jingïaseng kumne don ka jinghikai, jingkren, jingïathuhkhana. Une u briew ba sngap u la ong ïa u paralok jong u, nga sam sem bha te. Sem bha. Te une u paralok jong u, to se ïa shah ne da wai jingïaseng, oh ta wai. Te to, nga sam sem te ne, oh to. Ïa shah, ïa shah, ïa shah ba sem wai te ne jan wai. U ju kren jrong ne ju wai kot. Ha kata ka sngi une nongkren, kren kham jrong pa. Sha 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 sa sngaid. Katba da kren pat ong re amen uta pawei pot. Ma ha kata ka por. Um lah shuh ban set. Naduh shem taïew um ïoh dur shuh une u briew hi mane. Aja shi ei ba pule. La pham rikhi ruta rikhi noh se ban ïoh mynsiem nga la sam thiah duh mane. Kaei ka pynlong ïa ngi ba ngin jngai noh na U Blei kaba samla? Ka dei ka jingbuhrieh ka jong ngi, ka jingset ka jong ngi. Don shibun ki buhrieh ha kine ki sngi kiba mynta ki long ki khun samla ki kmie ki kpa. Ki buhrieh ïa ka jingïadei ka jong ki. Ki buh ïa ka jingdih ka jong ki, ka jingbam ka jong ki bapher bapher. Ki buhrieh na ki kmie ki kpa ka jong ki, ka jingleh ka jong ki ba shabar ki pyni na ïa ka sem ka jong ki, ki buhrieh. Bad kane ka jingbuhrieh ka jong ki pynjngai ka jingïadei ka jong ki bad i mei i pa jong ki. Tip ïa kata khun samla. Ki long kmie ki long kpa. Ka jingbuhrieh jong phi bad u kpa bad i khun ka jong phi ka pynjngai ka jingïadei jingïaseng ka jong phi. Ka pynjngai. Ka jingbuhrieh ka jong ngi kaba jngai ïa ngi na U Blei. Kum une u briew namar u la set shi set bad um lah shuh ban set em. Haduh ba da pyllait, ynda pyllait um ïoh dur shuh ïa mane. Ka mat ba khatduh. Ka jingjia ka jong u Adam bad ka Im ha ka por Eden. Haba ki buhrieh katba ki lah na U Blei kim lah shuh. Bad haba U Blei u lap ïa ki, haba kim lah buhrieh ki la sdang ban ai daw. Bad ynda ki la ai daw kaba khatduh kaba jia, ki la shah ka jingtim. Phi shah ka jingtim, phi pule hangto U Blei u la tim ïa u Adam ka Im. Ba la beh noh ïa ki na ka por Eden. Ba la tim ïa uta u bseiñ ruh kumjuh. Namar kata ki Khasi ki bat bha de ki ong, da ïoh bseiñ da bom bom da khlieh. Ngin phai ka jingtim ka jong U Blei ïa u Adam bad ka Im. Ïalap ban rap nga sa lyngdang na step nga long ïa phi. Na Genesis ka lynnong kaba 3. Hangne ngin phai naduh ka dkhot kaba la sangeh mynne. Hadien kata U Trai U Blei u la ong ha uta u bseiñ, namar ba me leh ïa kane, la tim ïa me nalor ki kynja jingri baroh bad nalor ki kynja mrad ka ryngkew baroh. Da ka kpoh jong me men par bad ïa ka dewmet men bam baroh ki sngi ka rta jong me. 15. Bad ïa ka jingshun ruh ngan buh hapdeng jong me bad kata ka briew, bad hapdeng u symbai jong me bad u symbai jong u symbai jong ka, un pynlwet ïa ka khlieh jong me bad me men pynlwet ïa ka khongdongjat jong u. 16. Bad ha kata ka briew u la ong, da kaba pynroi ngan pynroi ïa ka jingpang jong pha bad ïa ka jingsengkhun jong pha. Ha ka jingshitom phan kha ki khun, bad ka jingkwah jong pha kan long sha u tnga jong pha, bad u u synshar halor jong pha. 17. Bad u Adam u la ong, namar ba me la shahshkor ïa ka ktien ka tnga jong me, bad ba me la bam na uta u dieng, ïa uba nga la adong ïa me, da kaba ong, men ym bam na u, ïa ka khyndew la tim na ka bynta jong me, da ka jingshitom men bam da ka baroh ki sngi ka rta jong me. 18. Kan pynmih shylluit ruh ïa ki shiah bad ki shiah keng ïa me, bad men bam ïa u jhur ka lyngkha. Kaba khatduh. Da ka jingsyep ka khmat jong me men bam ïa la u kpu ruh, kpu hadien ban da men phai dien pat sha ka khyndew. Namar na ka la shim ïa me, na ka dewmet me long, bad sha ka dewmet men leit phai. Shibun, khublei shibun ban rap. Phi hangne. Kane ka jingtim ka jong U Blei ïa u Adam bad ka Im. Khamtam ïa u bseiñ ruh kumjuh. Ïa uta u Soitan la wan ha ka dur ka jong u bseiñ. Ba U Blei u la tim ïa u bseiñ, u ong kumne, ba u briew un pynwet ïa ka khlieh ka jong u. Une u bseiñ la buh ïa ka khyndew, un sa ïap uta u briew. Ba ka jingtim kaba suma ka long haduh katta katta ïa ka Im bad ïa u Adam. Ba ka Im ka hap ban jynjar ban kha khun. Ka hap ban jynjar ban pun ki khun ki kti jong ka. U shynrang ruh u hap ban jynjar haduh katta katta ba u hap ban kit khlieh ïa ka tnga ka jong u, bad khamtam u hap ban rep hapdeng ki shah ki thar ka jong u bad ka syep ka jong u ban bam. Ym ïoh shuh ban bam. Mynne jan sing pule bam ei, ïoh ei, bam ei, mynta na. Rep shitom kum u moi. Rep shitom kum u moi, ïa jong rep shitom kum u masilor. Kaba kut ka jingim jong ngi ka dei ba ngi buhrieh ka dei ka jingtieng. Sngewbha sheptieng dei. Mynstep ngi wan jingseng Sunday school. Wah. Jingmut ngi ïa leit jingseng biang. Wah. Khadduh da la poi hapdeng nonglain. Phi kiba la tim na shatei. Mathaios 25:41. Ynda kumta un ong ha kita ruh sha kadiang, to khie leit noh na nga, phi ïa kiba la tim sha ka ding ka bymjukut, ïa kaba la buh lypa ïa u Soitan bad ïa ki angel jong u. Phi ïa kita ba la tim shaei? Sha ka ding bymjukut. Hynrei nga kwah ban rah ka jingkyrmen ha phi ha kane ka por kaba mynta. Nga kwah iwei pa iwei yn pule kawei ka dkhot sdang sha nangne ban kumta. Nyngkong Ïoannis 1:9. Lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long ba ïaleh bad ba hok. Ynda ïa ki pop jong ngi, bad yn pynkhuid ïa ngi na ka bynta ba hok. Khublei shibun. Pule na sa kawei ka shithi ha kane ka por kaba mynta, sa i Miss Larry. Ta. Ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Rom, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 23. Namar kata, namar ka bainong ka pop ka long ka jingïap, hynrei ka jingaiei jong U Blei ka long ka jingim bymjukut da U Khrist U Jisu uba U Trai jong ngi. Khublei shibun. Pule sa hangne. Khadduh ka dkhot. Gospel Ïoannis 3:17. 17. Khublei shibun. Te phi ïoh lem kine ki ktien ba pule mynta. Ngi sa pule kumto, kam ïoh jingmyntoi. Te phi ïoh lem kine ki ktien kiba pule mynta, iwei pa iwei hangne. Ka dei ka jingai mynsiem ïa nga ïa phi iwei pa iwei. Lehse ngi la don shibun kiba ngi buhrieh ha ka jingim ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Trai ka ong ba ngi buhrieh ïa nga ïa phi long kiba tim. Bad yn tim ïa nga ïa phi sha ka dujok ding ba shyrkhei. Hynrei na ka Rom ka lynnong ba 6 kaba 23. Ka ïathuh kato ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Shu ka thuh hangto ter ter. Ïoannis, nyngkong Ïoannis 1:9, bad Gospel Ïoannis 3:17 ka ïathuh hangto, hynrei ka ïathuh hangto kumno phi tip. Haba ngi phla bad wan sha jan ka jong U Trai, U Trai wan ïa nga ïa phi ban pynim ïa nga ïa phi. Ha ka janmiet kaba mynta nga kwah ïa khun samla. Don ne ei sha phi buhrieh? Don ne ei lehse ki kmie ki kpa ki dang buhrieh? Nga ong phi, ka dei ka sngi, ka dei ka sngi ba phin phai noh sha U Blei. Ngam kwah phin jngai shuh ma phi na U Trai. Nga kwah phi iwei pa iwei phin ïeng skhem ha U Trai. Khnang phin ym jah lei lei ruh na U Trai. Ki khun samla dang hangne, wat ju buhrieh na i mei i pa jong phi. Wat ju buhrieh i bahaïing hasem jong phi, wat buhrieh khamtam na U Blei. Namar ka jingbuhrieh ka jong phi ka pynjngai na ka jingïadei ka jong phi bad ki, khamtam bad U Blei. Hynrei nga ong phi, ka shithi ka jong u Ïoannis ngi pule mynne ka ong ba ngi phla noh la ki pop ka jong. U Blei u leh kumno, u kloi ban map ïa nga ïa phi. Phi phla ïa U Trai, phla ïa i mei i pa jong phi. Phi kynmaw ne u khun sarong awria long kum uta ban pynmap ïa la u kpa ka jong u. Tong pa, nga leh pop ha khmat ka jong phi bad ha khmat ka jong U Blei. Kata ka dei. Teng teng ngi ong ba ngi buhrieh tang na U Blei ka long pop. Ka jingbuhrieh na i pa i long ka pop. Namar kata u khun sarong awria ong, pa, nga la leh pop ha khmat jong me, ha khmat jong phi bad ha khmat ka jong U Blei. Phi don ba buhrieh ei ei na U Blei, pat buhrieh shuh. Namar ka jingbuhrieh ka jong phi ka long ba ma haduh katta. Lehse hoi sngi phi dukut na ka jingïadei ka jong phi bad. Katba phi dang buhrieh, Soitan u ong, shish, kumba me u dang leh pop. Shish, kumba me me lah ban leh kumne. Shish, me duwai katne me rang. Balei phi dang buhrieh, u Soitan u ïoh ban kdew kti ïa phi. Ka sngi ba phi la phla lut sha U Trai, um don shuh ban kdew kti ïa phi. Balei? Kdew seh ïa nga, nga la dep ïathuh. Kdew seh ïa nga. Im ka nong ong seh ïa nga, um lei lei, um lei lei, um lei lei. Ngi la ju um lei lei, um lei lei ta, ka peit ba Jisu khyndiat ta. Dang lap, dang lap ta. Um lei, um lei, kam lei lei. Te wai ju wai kato ngi sa shong na. Ngi buh jingda. Kalam lap ta. Kam lei lei. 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 Phrek, phrek, phrek. Problem, no problem, no problem, no problem. Ha kane ka jingkren ka jong nga Trai. Hynrei ka jingpynïaid jong u Mynsiem Khuid jong me nga ïohi skhem. Kine ki briew don hangne ba ïohsngew ko Trai. Kin ym buhrieh ei shuh na ki kmie ki kpa jong ki. Kin ym buhrieh ei shuh na ki bahaïing ka sem ka jong ki. Kin ym buhrieh ei shuh na ki shakri ka jong me. Kin ym buhrieh ei shuh na me ko Trai. Namar ka bainong ka jong ka jingbuhrieh ka kha ïa ka pop. Ka bainong ka jong ka jingbuhrieh kaba sma u tung. Ka bainong ka jong ka jingbuhrieh ka wan ka jinglehraiñ. Ka bainong ka jingbuhrieh ka wan ka jingtieng. Hynrei ko Trai ngim phla sha me. Namar haba ngi phla ngi la map ïa ki pop ka jong ngi. Ba sa khuid bha ïa ngi. Don ko Trai khun samla kiba ïaid lem te ki jinglong samla ka jong ki. Don shibun ki baroh ki mad ki jingim ka jong ki. Lem ba ki long kmie ki long kpa. Don shibun kiba ki mad ka jingïadei jong ki jingïaseng. Kin ym buhrieh Trai na me. Kin ym buhrieh da ki shakri jong me ruh kumjuh. Trai ngi duwai Jisu ka nongpynim.